ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Ka Garoland State Movement Committee bat ka Hill State People's Democratic Party shen kin se yakando biang na kabenta ban ya theria tai bat ban pentelun Shakman ya ka Jingdawa Jilla Khasi Jaintia bat ka Jingdawa ya ka Jilla Garoland. Haga jingya keren bat kilat pathai khubor u Presiden jong ka HSPDP uba KP Pangyang ulaong baka HSPDP kalapan kre de ki jingtho ki ban sasam shiki pai ba nong song snong jong ka jilla na ka benta ban penshai haga baya dei bat ka jingmi Shakmat jong kini ki artli ki kinhon ban dawa yala ka jong ka jilla ti kabar pa de ni don ka jingpen baik bahaka spotrik jong November Spotrik jong November jong kani kasnem kabalong ka jingda sanpulai tindi kisnem jinga ganti jong ka party kalong ka snem ka bangi rakhe ya ka jingda sanpul snem ka jela nigalaya ti kum ka party ka blaseng haswa ka jingwan ka jela nigalaya ka bai don benta baha ha ka jingele ya ka state movement jong ka jela Meghalaya ngadu ke badang day bat ke APHLC hadu ke tu kebayok ya ke substate bat kumju hadin bagi HSPDP ka penting sekmat ban yale ya ke full fledged state pok jelam jom ai hoping ka bala don sipun ru ki volunteer ki bala sha set patok ha Shillong lani ha Guwahati por ka por us ka Assam te kum ka party ka bala ya san pos nem ka arta jongka ba sanpulai snem hagani ka snem shobal yo ka state Meghalaya nim sodai ban kle ya ka contribution ho jong par ki hill state fighter lagi long leaders ni saling ki ko party mau mai hoping le way u state leader atau por ban ile ya gane ka hill state movement harengkat bat harengkat jong kini ki volunteer pa ki pala sha shitong sepangut ki badan hasil ni sudai baka parti kan kenma burom yaki bat ni le burom yaki ba nom klep ba kila don benta ban periok ya state Meghalaya Kapura nang tangi don goi parti ni kut kejongi ba kaliang jong ka Garo Land State Movement Committee nilayo bani kren hakidi benai Julai kiwala dep ba kandon ka core coordination committee na ka benta ban priya sakrang ya ka state issue ka Garoland na ka benta Garo Khasi state na ka benta Jungi Khasi te ya gani ru na ka party nila Shingarai ba kan sadon ki kendu bat saji sing bat ka GSMC haga bangi kwa ban kina syakang ya movement bicui Jingdawa ai ka state bat nagalang ka party minta ka sing la pan khweru ya ka jingtho ban pensais ki ba ka ai balai ba ka HSPDP ka dawa ya separate Khasi state te nagalang ka party la pan khweru ban pen mi pai ba ling ba ju pi kilat pa tai ku bo la ka long ling ba ka electronic ni di print media haga ba ni pen isha kejai benda kejungi ba kini kini orang bitan kumbaka Garoland State Movement Committee ki keladon ya kecil persai ba ini move ringkat ya ka separate state issue la kadai jong Garoland ni kesalang iki la kadai jong state asin jasi dalong kesan ini kabar pat kebanlek syaka ki mamadong keban pak syaka sokar India ru mo bangin dadon keju ka jingya perkhatlang resolution ka ba ngilik lang but ni don ru ka jing thu ba kani ka jing thu ji ka namdei ba kutang ne ko ka jila Meghalaya makidon kum ba khatratli ki jai bende ki bakal pa mo ki badon negeri India ki don ka ju ka mu bagini solang ba kata ru ya kata ka long ba ka jing thu jing dang ning ya but ka don ru na ka benta ka national forum ki bram ke ju ka jing thu ki ke se president da ka jong ka jai ba ai ban penthai ni ka party bat nila duno ya di General Council haki atli kisnan nakadaw ka pandemic jong ka COVID-19 te mentang nila yakut baha labno December
Katayo baning kong jung December ngin yosong ya regional council. Wala de ka por bagin jit mai, principal mai ki nong kit kaum ka party. But nilayo ka city na ka election commission. Ban pha ya ki office bearers. Iba ka party ka ban jit ka kum ka constitution jong ka. Ingla du ki asnem. Election commission ka pan yang ni ban pha ni office bearers ka mai. Ini ya ka body ka mai jong ka party. Ingla ya rai ka ni kut ban penlong ya ka ni ha ka. Tiyo ni kong jung December.